Haleluya. Enjoy. Leh kmen ïa ka jinghap slap nga te. La jih lut. Tang ba ym lei lei nga kup ïa kane ka raincoat. Ym lei lei, God is good. God is good. Nga enjoy ha U Trai. Nga leh kmen ha U Trai. God is good. Ka suiñ bneng kaba itynnad. Wat la da ka slap ruh. Ba. Phi lei phi lei nang basaw, dkhot ka basaw. Phi lei phi lei nang basaw, dkhot basaw. Te leh kmen ha U Trai te nga ong pat te kmen. Ktien jong U Blei ka ong kumta. Ktien jong U Blei ka ong kumta. Nga ruh nga ong kumta. Ïa i ban kyntiew makra me dei ban leh kmen ha U Trai. Da hap slap ruh dei ban enjoy beit, dei ban leh kmen beit. God is good. Haleluya. Ba. Dei ban leh kmen ha U Trai. Dei ban shad kmen, ym dei ban khñium. Ym dei ban khñium. Tang shu khñium te la kut. Ym dei ban khñium, ki riewngeit jong U Blei kim dei ban khñium. Haleluya. There is power in the name of Jesus. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai long ka bor. U ai ha nga ka um ban dih ban ym sliang shuh. Sngewbang. U ai ha nga ka um ban dih ban ym sliang shuh. Tang ba nga jrok. U ai ha nga ka um ban dih ban ym sliang shuh. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Soitan um sngewbha haba nga rkhie, ha, ha. Peit, lada nga rkhie, lada nga kmen, Soitan u sngewsih. Um ju sngewbha. Tang ka daw Rom lynnong ba 16 dkhot ba 20. Te U Blei ka jingsuk un pynlwit noh jingshan shan keiñ ïa uta u Soitan hapoh ki kjat. Haleluya. Soitan a don hapoh ki kjat. Te ki jingtlot jong nga ruh ki don hapoh ki kjat. Ki jingpang jong nga ruh ki don ha ki kjat. Ba. Kaba mut. Ki don ha ki kjat kaba mut ba kim dei ban jop te. Kita ki jingpang. Ka don ka snam Jisu ba nyngkong Petros 2:24 mo. Mynta ka daw nga kmen bha mynta ba mynne nga mih na ïing, nga sngew tlot bha tang ba ma sngewdih ïa ka umphniang kaba nga la duwai hi. Ma sngewdih nga sngew pyngngad, nga sngew laitluid. Ka daw nga poi hangne wat la slap ruh nga leh kmen ha U Trai namar nga sngew laitluid. Galatia lynnong ba 4 dkhot ba nyngkong. Ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa phi namar kata to ïeng skhem bad wat ai ba yn riam ïa phi pat ha ka lyngkor jinglong mraw. Haleluya. God is good God. Nga dei ba la lait mraw. Ong phi lade ruh phi dei ba la lait mraw. Ong nga dei mraw jong Jisu. Yes, haleluya. God is good. God is good. Nga kmen bha phi tip mynta sngi. Haleluya. Enjoy ka jinghap slap. Tang ba ka shu pynthut ïa nga tang to jrhoh hi. Pynthut ïa nga tang to jrhoh. Oh, ka mobile jong nga ruh la kharap namar ba slap. Sa duwai lem na bynta jong nga mo ba ngan ïoh thied da ka kamera ban long jingkyrkhu sha phi. Mo, kata ruh shu kmen lypa beit, shu ainguh lypa beit. Kita baroh ki jingthmu ki don ha ka kti jong U Trai. Nga ruh mynta nga don ha ka kti jong U Trai, nga don ha ka jinglaitluid jong U Trai, nga don ha ka jingkmen jong U Trai. Lada nga kmen em nga ïoh bor. Tip ne em, bad lada nga sngewsih ka mut nga tlot bor. Te ta ka daw phi ruh phi lah ban kmen bad nga mo. Hi hi, yay, hallelujah, God is good. God is good. There is power in the name of Jesus. Sa kynmaw mo, Philippi lynnong ba 4, dkhot ba 4. Leh kmen ha U Trai. Oh, ho, ho. Hallelujah. Ban ïa kaba phin sngewsih. Ban ïa kaba phin shon tmoh ha ngap marwei lade samen mo, kumba ong ka ktien Nongstoiñ. Shane, te ka bha ïa phi ba phin peit ïa kane ka video. Leh kmen bad nga. Pule Bible, duwai. Lada sngew ban hapdeng jong ki kiba sngew shitom sah, sngew bym laitluid, sngew pang, sngew wit. Ha ki liang baroh mo. Mih shabar mynta shad kumba shad ma nga. Hallelujah. Jumping in the light beit. Mo. Shad ha ka jingshai. Lehkmen ha ka jingshai. Jingshai te ngan thew ïa no, lehkmen ha u Jisu. Mo. Lehkmen ha u Jisu. Te nga ong pat kum u Bah Ïaibynkyntiew Makhroh. Bah Kyntiew mo, lehkmen ha u Jisu mo. Te paralok, kane ka video tang kumne hi. Nga kwah ban ïakynduh lang bad phi mynta hapoh jong une u slap keiñ. Mo, lyngba kane ka video ban ïa shad kmen lang bad nga, ban ïa kmen lang. Yes. Hallelujah. Mynta nga mut leit shapoh Nongshillong, ka dei ka sngi duwai. Te ngam thmu ban leit tang ba nga leit la ka leit. Leit la ka leit. Da ka jingkmen, da ka jingkyrshan bor jong U Trai. Ym dei ban ai lad da ka jingpynpep. Hooid, ki don ki por kiba la tlot eh, bym don bor shuh te mo. Tang ba ai nguh ïa U Blei keiñ mynta ba nga sngewpyngngad. Hallelujah. Hallelujah. Kiwei kiwei da hap slap shifting. Lehse ïoh shitom. Nga te nga enjoy. Kin sa wan la bah jingkyrkhu. Da lah ban lehkmen ha ki por rang, por slap, por ïam. Ka mut kan wan. Ani. Ani, hallelujah. God is good. God is good. Sa kynmaw ïa kane, eh. Philippi 4:4, to lehkmen ha U Trai, te nga ong pat to kmen. Nangta ngi dei ki mraw jong U Jisu. Ngi dei kiba la laitluid ki jong U Jisu. Galatia lynnong ba 5 dkhot ba nyngkong, nangta ngin ym dei ban ai lad ïa u Soitan ïa ki daw baroh jong ka jingpang lane ka jingtlot lane ki jingthombor lane ka jingattack ka jong u Soitan. Ngin jop beit da ka jingkmen, jingkmen jong u Jisu mo. Te lada u Jisu kmen ha ka dohnud jong ngi, phi sa ong lei mo, kumba ong u David, jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga, nangta haba Mynsiem jong U Trai shad u khih ha nga te ngan shad kum u syiem David. Ha khmat ki briew te la paw bieit, hynrei ha khmat jong U Trai pat de kat dang shad u David ka mut kat dang ïoh bor, dang ïoh bor, dang ïoh bor, dang ïoh bor. Dei de. Dang ïoh bor shuh shuh, dang khlaiñ shuh shuh. Te sa kynmaw mo, ngin ïoh ïa kine ki jinglong jong u David. Paralok. Paralok. Hei, phi lok kawei ba peit mynta. Ïoh ïa kine ki jinglong jong u David. Nga ïohi phi peit. Nga ïohi phi peit. Nga tip phi peit. Hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Oh, God is good. Lah biang mo, ngin sa kynduh. Sa kynmaw kine kiba peit mynta ba phin, ngan ong kumno, ba phin ïai leh kmen barabor ha U Trai. Ngan pynkut noh peit ka mobile jong nga ka la kharap namar ba slap, la jaw slap ha ka kamera. Ïa sa kynduh mo, paralok. Kane ka video tang kumne hi mo.